gede ke Akashvani Shillong bawan sepi hau aspak san po point meter hau medium wave but mentangin walam sepi ke kubor ke ketien Khasi ke kubor ke ban puli dai ke sandi jana imat bakong san juga kubor barok ki yang basah Meghalaya ki lahap ban penting kena bagi register ya kinong wansa sipor lengba ka tourism app Kaan Meghalaya Resident Safety and Security Act ka khamklan bania ka airline permit ang unong ilam ka BJP ubelong ru menteri ke Sarkar Meghalaya uba ALHEC. Ban penkre ikjungwan ka National Games ar punyo let jurit benia usembut menteri rang ba ka Meghalaya uba singa walang dahar ia ka kiang nang ba stadium hajuai. Bat persya ki nongsong snong jong ka than kirsai ia ka jungtmu sna dan jong ka Sarkar Meghalaya bat Sarkar Assam ka Khasi Dam project ki kubor ki babnia ha Meghalaya ka sarkar tla ai hukum ya baro ki jakasa basa ki bakentup ki homestay ki resort but what ye ki nong ai wai yeng bakin register ya baro ki bawan sakai sha ka jela hadin ka jingja sha peniap unong wan jungok ka perthei hasora dangshen Menteri Ketnak Tourism jago Sarkar Meghalaya uba poleng do ong ba ka sarkar kan penti kena ba barok ki yang basa menta ki hab ban register ye ki nong wansa leng ba ka tourism app ya ka bala pendam ka menta da palat nrupon ka sispa ki yang basa ka jela ka sarkar jela kala khang persyaru ya ka jeng aiwa ye ki kali simet segi tourist ki bakwa bannya bat rahi ki kali bat klarairu ban penklan ya ka an Meghalaya Resident Safety and Security Act kenang ban la te la kam ye kinu ki kambian u MLA na kaseng BJP belong ru menteri kabinet jago sarkar Meghalaya uba ALHEC ulapan pau ka jengkershan bapura ya kaan Meghalaya Resident Safety and Security Act MRSSA da ka bolong ba kalong ka bakham klan bani ka airline permit hak bay day ba ka jeng ajing singan bat yada yikinong song jago jela batru ikibri ki benabar ki bawan ka sa ka jela uba hek lak kren halor ki kendon joko MRSSA ki baklan ki balaban ajing yada ya baro ki bri ki bawan rung sepok ke jela lakalong ki nongwan kai lani ki bawan na ka benta ki kam ki jam ula banjur halo ka phang ba ka MRSSA ka penkop bor ki bor peniat ki bakentup ki darbar snong bat ki bor pulit bane trei lang rengkan halor ka jing sim kerteng ban kmi ya kalik kawan batru ban penklan ya kejeng pet ngor nadu na tenrai kat kum kejeng ong jong ba hek ka MRSSA khamtam hadien bala penkla thamai ya ki katu kat ni ki kendon ki jongka kalong ke batri kambha ban la penbet ya bun ki jing e sembut menteri rang ba ka Meghalaya uba singa balang dahar rengkat bat MLA ke juwai uba wailat miki shila kila penong ye ke jinglet jurip hakasin ke baar ya ka kiang nang ba stadium halat halabo juwai kumsi benta ka jing penkre na ka benta ka jingwan jo National Games House nem arhajar arfunyo hakate ke jinglet jurip uba dahar ulak mi bnya ye ki benta ba pher haka jing snai ke stadium nadu ki jaka song petkai ki jaka bat kilenti rung sapo stadium batru ye ki jaka peniang kali hajan ke stadium ha ka jilang ka bola penlong hadin ka jingjurem ha ka balai dan rengkat lang ki dekot jongka WJDSA usembut menteri rang ba ulabu ka jing terwa ban wengno ya ka synthetic track bat ban penbet thamai ya ka kombu iki jaka song petkai khanang ban yu jaka ban la bu su sakawai ka jaka peniang kali kate ki jing terwa jong ba dahar kam sim la yu ki jing kubur hanrei la dan pat ki jing ai jing mut ban kampen bahai ka madan bat ki jaka song petkai ki bela don lepa kat bakum ke jing don ke jaka uba dahar la kubur ya kata ki jing ajung mut bat la menjur ban pediang ya kata kesin jam ka Directorate of Educational Research and Training DERT jong katnat puli puthi ke jela kala penbenai ke result jong ka Meghalaya Teachers Eligibility Test kata ka MTET arhajar arfusan ka bala penpau ya ke jing kiu ha ke jing ha kinong ye le examen hadien ka sin jam trekam ka bala pentrekam menta ka bala yat sau benai lenter ka jingkhen nakasispa ya ki bapas kala khambha menta dan ripuwei nas
point dan ngan ong deng ketua dan riu puai point san riu nak sispa habi New Jor ba usnam arjal apulai ke balong pra point iwe nak sispa nak bentak kinong high school lower primary bat nak bentak kinong high school upper primary ka jingkhen ni ki bapa se ke MTET menta usnam kalong riu pulai point ar lai nak sispa habi New Jor bat usnam arjal apulai ke balong kendai point ar nyo nak sispa kadi ke kubur kawan sepi nak Akashvani Shillong. Nak Akashvani Shillong mentang ini beteng biang ye ki kubur ki berangsa. Ki nong song sunong jong kathan kersai ki besyong besa hakathan ke bahapo uput jong Meghalaya bat hapo uput jong Jala Assam ki lakhot penlong ye ke jingelang ha kersai. Ban pen sngau ye ke jing persyak jur ke jong ki ya ke jing temu ban thau ye ke den Khasi Dam Project. Ia ketika jingelang la penlong dak Assam Meghalaya Joint Action Committee. Dak jingi trelang ki arpu art ligi sinong ki bala ban syakta ha ketika project dan ka balong ke Sinjam ka ban sina dak jingi trelang ka sarkar Meghalaya bat sarkar Assam. Ki nong ai jing kren ha ketika jingelang ki la pen bena ba ki jing tmu ban penlong dak rali yaki bat kila ongru bakin ai da kador khas ya ki menteri rang ba jong baro artli ki jela ki betmu badsna ye ketika dan ha ketika than kata sya menteri rang ba ka Assam bat sya menteri rang ba ka Meghalaya ka IMD Shillong kala penni ke jing maham da kathop red alert ha ka ba kan dan ke jing ther la ba ka bajur ha ka khat pra bat khat khandai terik menta ubnai jeliu bat ka orange alert ha ka arpo terik menta ubnai ha East Khasi Hills East Giant Hills but Southwest Khasi Hills District jong Meghalaya. Halor ke jing maham bala ai dak IMD Shillong la ai shuti ya baro ki school ha East Giant Hills District bat la kentui ki pak nong song snong ban long ki bahusiar kham tam he ki jaka them bat he ki jaka ki bajuja ke jing tua khando. Ha East Khasi Hills la yok kubor ba kaladan ke jing hap slap ka bam da jur bat ke jing jur le air. Sim yo kubor bandan kanun ku jing julor ni jing sli kat hadu ba penmi ekni ke kubor. Hadin palat arphos nem jong ke jing up community ke senong mun rau ha Southwest Khasi Hills District menta kala yo e ke jaka ai jing sumar health sub center hala senong ke bala penjan ni ke jaka ai jing sumar ha ka pangkasitam ha ki santli ki senong jong ke than. Ya ketika jaka ajing sumar la teh ke jinglut ke balong sanrusan point san not lak tengka da ka scheme Prime Minister's Ayushman Bharat Health Infrastructure Mission kata ka PM Abhim lingba ka National Health Mission arhajar arpuwe FUR rengkat ke jingkersan na ka Village Health Council ki sinom ki ban yo jumentoy na ketika sub center ki long ka ngun rau ranjadong ken simplang mauli bat maular ha ka ba kim nam kam su bandalet da kalenti jengai ban yo ikilat jing sumar ki bokong san uba AL hek ubalong unong yalam barang ba jo ke BJP ha Meghalaya bat ubalong ru menteri kabinet jo ke jela ulakam ba ki don ki MLA ki bamenta bat ru kinong yalam ki bapau khmat na ki wi ki seng san perthei ha Meghalaya ki balapen pau yela ka jing no min sim cha ka seng BJP bat kila ru ban penyeso no shen bat ka seng san perthei Bharatiya Janata Party BJP uba hek ulo ong ba ka kamsan perthei kalong ka ba omla ban batai ya ka bala sanjur da bun ki daw bat ki phang bat ula banjur ru alo ka jing dan kam bandan ni unong yalam ubala dan ni ka jing tibet rekam bat uba klan khanang ba ka sengsan perthei ka ba uyalam kanong ka ba klan uba hek ulo ong ba ka seng BJP ha Meghalaya kala ya lingti na ka jing sedang ka ba red bat menta kala long ka sengsan perthei ka ba klan board bat lopen paru ike jing ngos kem ba ka jing nang yar ba ka jing nang klan juga BJP ha Meghalaya kan nang yai biteng ha ka ba bun ni kinong yalam batbet kin nang pen kre bat pen yeso bat ka te ka seng san perthei nang ni sakmat ka inter school football tournament bala penlong da ka district sports office DSO juga riboy district ka bala tip ka district level inter school subroto cup football tournament kala poiso ka bakot no da ka jing job ha ka bandriut ligi school kile shim benda
Katuan ke kubor lakut ke balawan sepi nak AKASHVANI Shillong ha ke por Prabaji ini so pat pakai Delhi Station nak bentaki kubor di Banuan Mekah.